Yawan jika bam yang plang festival kaban long ha ka atusan risau ha sau mat klenti shoban poi tersan bela penya daga senjuk mau plang. Kajing deko hakarukam pentrai kami ki projek penpoi hamman li kilong yeng lengba ka Jal Jeevan Mission lani ke JJM jongka sarkar India kala Hongkong bat penjenjar jingmut penban ye ki bors nong ki badon kembal lai potli ye Haribhoi district. Kajing pemya dei dor satya karukam trai kam kat kom kajing temu ke commission kala penlong ite kisnong penban bandang kerdo su. Kat kum ketika skim la kado begitu kisnong ki badan apa ki jaka lum kin yo da ka pam ya ka bala jutip kum ka pumping system bat ka sarkar kan penbiang ya ka bai penyang lani ka bai diesel ban pentrai kam ya ketika pam ban tani ka na ki telong halo ka jing bom yo ya ka bai penyang ni ka diesel ban pentrai kam ya ki pam kala penlong ki kat tu kat ningut ki nong lam snong ban lewat jing tip ya ka daw na ka tanat PHE hendrai pause ka juba ba ki yo na ki officer ka tanat ka long bam poi bha ka supply ya upai Ki clear nong sanchar snong jong kita ki lai potli ki snong haringkat ka jingya kersan lang ka Confederation of Ribhoi People ki la penlong ya ki jingya lang banya mirjing mot bat banya tai sani bha da kumno on thaulat thaulanti ban wengi kita ki jing ki ba ki mat barosh katta kumta hadin bala dap ka jingya mirjing mot la rai ban thauno da ka ka association ka bala ai kerteng ka JJM Pumping Village Association ka ba da ka ka kanhon ka bala thau haringkat ka jingya senrop lang jong ka seng Confederation of Ribhoi People kin salet ban pensngap bat dawa na ka sarkar ban penbit penbiang halor kita ki jingduna ya ka kam chairman jong ka association the tenrong hauba bandari rindat hiang bat ya ka kam secretary hauba saibor nong rang hai bede bat kan ka skim ak sununjung i demut ba ngimla ban ben ya ka PhD namar ba nadu baka sedang trei demut ba kini ki top ini ki som ki pipeline ki ba dem supply po yang beri ru kala beang lut ndre ka basa kalau menta ka de rum khnyang namar ba akpot belang sedang hoi si benai tun ki nang penbiang rum khnyang ba habang asep hai uni udiji bat long ba bam khnyang tu harus kenta salita harus kentasan dita. Oh, kentasan dita. Tuan bahas kita sandeta tuan bah bangin jesti bang penyang bangin nekrong dan nak truyeng dela simjenja. Pada bangin kayaknya kita lada ngipen mi kan penyang gabah si kentasan dita. Kadang bah bangin tiap lagi natuki keli kedum banyak gabah besar ini. Namar bah ulah apalat tu ni biji. Tiba hawa ngi persang bandikan uji ruban penyok tu sanmar bangin tan nakalai. Re nakalian cuma uji wong ngamla le haban ya di sibor kam halon na kalian tu habade ban kenika skim kawan nasional jungi tumut ba nakalian jung uji tumut ba gimla ban ben namar ba ula tri ya ka ba beang ni ka basa mta di stang mum yang tumut ba nakalian jungi nong senong namar ba senong jungi ka jinjar hadu ka ta te mut ba ngakam kerpat ba kan kam ben beang no kan mum paneng namar ba lada kalong ni temut ba kan ni skim kawan suni kam don cumur let's say ba wat tu pailan ki village po yero lada tu pailan tu khong temut ba katu kan sawan ka jingja namar ba pailan pa itu layan tu temper ki wit beri bantre bat ba ni anglut ni re su ter khong bai temut ba la shan sendal long ni temut ba lada cha tu ki pan ngam don ki klik nakaliang jungi senong bun ki pan ba senong ki laut kata Apa kini ka skim ya ka bain penyang kalau akular ban ai nak liang ka tanat ne nak ban penbiang hina ka sno. Em là akular hina ka ban penbiang nak tanat ban ada ki om penbiang nak sno damut ma ngimtre. Wat habat ya kan ni jaka ka ba jaka sno rum don habat ti kan ni rum suthi rum sa sno. Ngong ban yo chum toy pai ba. Penban la menta long gumne mar bong lu ma ka jing thit ni jaga sno ban ti tu ko pung la long le noi ka jaka rum dei wata ka jaka dur ngi thit gila. Ha ka kerteng jong baro gitu kisnong bayo ya kan ka skim JJM bat ki ba yo ya ka pumping te kilai penpau ka jing ba ka sarkar nakaliang jong ka office jong ki engineer kilap ha ban tho ka application ba kinai ki bain punyang te labun bala ya tho tole se kila bandon ru ki bampat tho andrai hadu banta ngimi cikna banyo e kata bain punyang te kala don ka jingut nakaliang jong baro kini kisnong ki bayo e kan skim JJM ba kimio e bain punyang te mentang kwa ban wan cek sarkar ba kumba kala kular ban ai bain punyang ade ban poino e bain punyang kenang ba kumalai kren ni ba shikmat
ba kini ki pumping ki namsa kongreng kumtu kada iska khnai ki wayar te kalong ke bomla ban mudur kanja kumno ye kan skim te kala don ru ki ai jengmon hapo kan meeting bahkan khambaha banai daga laj namar hanongpo division kila ai daga laj te ka jingsiru ka jinglu kan khampuna ka bailai ban ya ka baisel te ngi kerpat ngi perseu cik sarkar ba kanai daga laj haman lagi ni kisnong ke be kan pumping te kat ba kan parla ban pembiang daga laj kadi ban pembiang ya kan ka bai penyang te tang kine he ngi kren ya kan na ka kine ki baro kine kisnong ki bayo ka pumping kidon ki bayadan lang hene kidon ki bomla ban poi na kine ki daw henre ngi kren lang ha katen kine baro baga sarkar kan sengaw ya kan jing kren na jing kapat jing ya kan sengaw mentala kan no benai ba phiklam yo ka bai phaniang na du basdang he gi yo tang katu ka bai test ban test ya katu ka pom tang kata hi yo kumba chispa liter hadin katu pat ni klam yo issue te application ni lai kini yo sengaw ba ki wi sengaw ki lai application ba na kaliang ko office ru ki ong ba nda bi la application pin sayo ka jing arab ka bai phaniang andre hadu menta kampoi omde tang mangi kisno baro hi nilaya yosneu ba kane ka bai phaniang kampoi hadu mentaru te kane resmi gede ke ba ni press yo sarkar ba kumba kala kular kumba ki office kala pha mata application ba ka bai phaniang ka de ban poi no kanang ba nginyo ban start no ya kine generator ban ai sigi pai ba tharai ba malum mala phisula ban batai ni namar kumba phiong nadu basdang hi bikhamyo e ka bai phaniang lanyo tang kata ka bai testing phio testing mena ka tu te phinsu batai por tharai kumba ka nu banai e tharai kala don nadu bayo batat hadu menta ngi ha ka snow jeng te la don chaki lai banai sabnai te nalor kani ka jinge ka ba phimyo e kani ka bai phaniang hatu ki telong umpat ki biang ne am para kan kisno tulung tu gabiang katulungum jengi gabiang bah nama kata ka pom ru labu ha tulungum ni lada pom baru sisir kan nemu di rum de lada ba disel kampung te hadin bapi kendo kani ki jinge la persang balik mi segi tenat ke badi pe kani oh lami ki ong kumno ha kata ka bangin ong insa ai ke bane ka sarkar kampat jubab ni nang haban tho sarkar namar kane kade ka stal scheme tengin hap tips ku bahe kan yai kumno kan long kumno kan ai ka state ne kan ai central ne kumta ni suthu ba kan poisha ba ka slam lada ngimpress ka sarkar subu lada ka sarkar kam skap gini jing ke pat rumpi ke i pat na ka ding rumpi kum kino ngilam snong rengkat ba ka sang CORP ba phinde ba ada ka sarkar kam skap tengin hap kerpat ni hap yut ni hap ya thi ni hap ya diman ni ki belum dah kumta tak kena skim galap hil malah suthu nak lihat kesnong hi ban pendap pura ya bai penyang suthu bengin namla kamtam kesnong ki berit ki namla air kumba ka no tli snong ki mat ding sing e ti bang na kesnong ding ka tum ka tukolis ki bang yo kidang don ki bang 4 ki bang yo menta ki long aku pra ndrei palat ya kane kalong ka ba visualis kat ki bang aktif kat ki ba wan menta sini ya dari ingin pala ban tip lut itu kan tam suku ba kilo palat ya kan galis kini gide gisnong ke ba yo lembah kata ka pumping ha pumping system ki bom yo e kasus kilo de pom ngade orang ba snong na gisnong sungku orang ba balak ham temen kumurung ba snong ha ka dong ribo ki jongi ngada nang ne yo banai blei ki prarong ba snong ba ki no mikmat ki snong kam tam di media ki bedam mentang ru nga bar ka snong ka jonga hadu menta kadang don nakalenti jo ka jing trei ka ji dei pa ka pumping ngayo i ba hagwas dam e abangile yo ye ka scheme JJM ka pelong ka jing kemen ye ki pai ba andrei kum ba kalong hadu menta ngani thu nongkong shwa e ka ji de misno le jong bagane jing tre kadang sa khangreng kum balakren nai wi samla noyalam jongani seng ba hadu mentaru kipat kimpat biang andrei ban ong ban pendep yegane kamru kadang sa khangreng hadu menta
ngi don artli ki negi sunal ba hadu menta empat pendep yang negi jing trei te yang jing kumbang snow begini ki perlok snong ki bala pendep yang negi kam ki ma negi jing ke bekrau naga daw ba kumbala ya tu isyaman ba nagaliang jong kini ki artli ki division ka wei ka division bu wei ka sub division ka jong yang ne apo musning bar amroy ki pediang ya kan ka daga peniang da bere diesel kar ba ki wei pat ki padan kam daga lain tenre ka ji yo sngo ka jong ai bu ka don ka ji fair ha ka pendan kam daga lain bat na ka peniang kan kam kta sibun ye di ba ha ka wei de ka pendan kam daga peniang itu sibenta hagaju kasur haga ba idon kalong ban kentu syaka sorkar baka sorkar kan paitlem ye kene jingi kum ki pai ba kan ye kren kene ke skim itep kapawan nadu nang te na bodali baka ska state ke jongi kan sim kia alor jogane bunta bat ba kan yarap ru ban kren sya kini ki tanat rekam ki jongka ki division ba sub division banag bantai ki kam ki basa tengru hateng wat ki nong bela ki kontraktor ki sem jing namar kadkum bagimar kimpoi hakapor ka biang kita ki benta ki ba ka jing yoi ka jing sem go jonga kumrong wa snong bara ka ju kupor ki jing snow ya ki jing ut jong ki bela de Kumba piong ba kasno ju pi ka di badang sa teng ban pendep ya kan ka JJM tapi lah on batai ngina du menolak sedang sedang ban te kan ka JJM te shno jo hak ba sedang jong snam ni kira sedang ban sna ya kan ka sedang ban tri kan ka JJM kamu duduk benai peningkong ne ba na du nai bar itu nai ba jom taus lah tat hadu menta ka tu jing tre ka sa khong rang bek tu hadu menta ka jing tri ka sa pila persang beli mi sikit tenat ngile ye keren na ko por se por di tenat ki ga daw ba ki ai idaw di ong ba ngile keren ru yo nong belau kontraktor wong pom poi pai te ngile keren ru syaka ni ka tenat pentrekam jong pi chi ki ong ba ong pat poi ne umar ba de jong hi te nagaleang kontraktor wong ba ki pala ban pendep jing tre na mar ba ki mar ki pat biang te de lor kata ka benta adien mi ya keren ya gini ki nopnya jong ki tenat pi chi enrei hagaju ko por lamba jongan ne ka ji kanun ko bi don langta kan pen seuru syaka sarkar baga sarkar kan tha akal ti ko bati ya gini ki terang peit na ko banta jong gini ki banta benang sa kamde tang snau jongi kat kom ji tip jonga ki wi snau ru ki dang bon ki bedang sa teng hagaju tre bena ga JJM ban yi tip ru ba lada jam selama aja arajar arpusau kala ban kala da kum wi pat kat kum ko kobor la kalong ne em iba nakaliang jung ketika kam kila de ban pentrai ya nadu na telong ki top ki line ki bade ko snong te nadu basdang jung kenika kam hadu pat menta ngimpat iyo iya kenika te kumta nakaliang jung ki pai ba nang snong jung ketika snong halor jung ke jimbom yo jung ki te kumta nakaliang jung upat ubide ha ka jingai jong kini kilan kidon kilong yeng kiba la rep la riang hato kidon hi ka jing pentut nagaliang jong ka kali ka badai bania po soro kali te kumta nagaliang pai ru ula jot ula pra te nagaliang jong de nakata kadau ngambang se banwan sakaning meeting namar ba ngakwa banyo ya kino kam kat kum ka jing yo bentalem nakiwi kilong kamu duduk pada tiga skim hadu mta pimpat yo ngimpat iyo ya ka teke pa ka jing kendu jing jing no sosnong haba ko kampoi jing kendu jing jing sinong jing te kum ong ta kadi sinong ka perdu tam nagwi gu sinong la ban ong mar kadi sinong ka bahajrong te ngidon kam ya kadi ka komping tang ba ngi iba hadu kat mentang la ban rang ba snong ki badai na kane dong kathan riboi ki jungi ki ba yo ma chibun ki jinga alor bede kane ke JJM
ki snong ki bayo ya ki pumping ma bayo pumping tang ne ngai kendoi kini gerang snong baro ngai shong oi ke meeting ngai form ya kini ke JJM Pumping Village Association kaba kini kisnong ki mat jinge lengba kani ka pom tengi nakalang kum ka Confederation of Riboy People ro nila ay ka jinge trelang bat kani ka association ba gindawa ya ka sarkar lane ya ki department ba hadu menta kini ki scheme ki bangi penyai da ka generator ni pom kaba sosi kalong ko penyang ro kampoi te ki generator la susah khongreng umto te dai bus khnai ki generator kata kare ki jinge ka bagi snong kimat ya kane ka pumping te ka bangi sa ki wai pat ki division po ka district ki ada kalat te yangi apo umroi lana apo ka umsing division ki ada ka generator bat apom na kumpnyang kata kare ki jinge te nagalang jungi kum ka association nilakren menta ba ka sarkar kadai ban ai lang bai da kalat lada kate kalat kim pala ban penbiang yangi kom penbiang kadai ban penbiang no kham kloi khang ba kita ki generator kin ya kin yo ban pom khang ba kinom susah khongreng te po khlau namar kisnong ro ki ba pom da ki ba yo da kane pumping hadu mta bon kim yo kidan hadu ar pratli kisnong tang ki area jungi sine ki ba khem yo hadu mta te khamtam ganturu ya sarkar long bakan simkya mo halor bidai berkini ke jing pempoi upat jo po pici umsing hadu mentaro umsem la poi keba war ki kontraktor ki bla tre ka kamro empat yo ya kabil nomor upat 4 poi kata ke ki jinga kiba ni kum ki pajba ni mat apo kanika division umsning nagalang kajungi kum kaseng ni dawa mardor na sarkar bagade ben pembiang no mardor ya ke jing kam jong kisnong kadong riboy jungi lala sarkar kamla ban penbiang ni kum ki nelam jong seng balang ban kunjur kat berkirang musnong ni hammi syakmat bandawa nak sarkar ban ni hammi syakmat ban yaki bersyaru yakine ki jinga kiba nimat mata Kongret kino Yeah, Pihapan you. check up em I not say kan thia. Ya Gila banit la syam tayuru. Sele yu. Dan Islam kenya. Islam kendian Fi takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor Kalau ke badan kamban letas ya ke kemisywa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam. Dor jong kapor. HIV control Patas HIV ya lade haka bor ba phile check up ning bang haba armet.